Sashisien ka office usim karai Marwet lingba ka Sohjer committee haka shipotri ukalaling kot ahaja arpuar kala pentep ba bakan Pynkhie Biang ka Lehniam Sohjer ka bajulong manla usnem harin ba shimla yo ban pulong ye kani ka Lehniam le ru mentala lais nami e nadu ka snem ahaja arpo na ka jingwan den shop jonga klam COVID-19 habakren begino tho khubor upa kens karai Marwet ulai thu boka office usim karai Marwet ringkat ka Sohjer committee kala shime karai ban betengi kani ka Lehniam le rukam kadwai ka pirat ba ban penne pensa yala kariti ka dustur ha ka balarai ban peloi kani ka Lehniam nadu ka khanyo terik hadu ka arpu terik ukala lingkot bari ka khnya ka khriam on pelong ha ka khat khandai terik ukala lingkot ha ka shnong khandai mer bari dua ulai thuru bakila rai ban Pynkhie kani ka Lehniam le rukam khnang ba ka pateng ka banwan kan tip ka buram yala kariti ka dustur bari ka ten rai jong karai ula pentep ru baha kani ka Lehniam Sohjer na kalyang ka committee kan pelong ru ki chia ko ba pher ban aila ki khon samla ban penpaw ki sap ki phong ban andon ru ki program ba pher ban pen berniai ki pai ba nok shong shnong jong karai Marwet tiga terbaik Marwet lem Marwet Sohjer committee te matau ne bunai jong Januari tegin pelong kata ka Lehniam ini ka Lehniam Sohjer yung ka shat Sohjer te kani ile manus yang ban im ya ta kar tu ka dustur ka juni ka barabu unong ngat ulang shwa mun shwa te kani ka Lehniam Sohjer ni ka nong ka khanyo tarik ka ter hadu ako te kani ka dor ka Lehniam tan rai ka jing tan rai te ka don ka sport ka football tournament ka don bang du te quiz competition dan ke pa mentang te dan ka drawing competition te dan ka dance competition ya wan ai kita ka certificate dan cash te ne ka ba kan jimut ni kan ka ban im ni kan ka ti dustur wan ban ne pasak yang ni kan ka ba ja ada mencuat te mtala bung system ni na pasang ne pasak kan te manusia te kan itna dan itna te ginan ko ko system do kan itna ni quick ada nilai nyam tengi don katakan jing shat dan rai badim om tang na kira Marwet pada kiri jai benru ba phero ke man chim talang ne te ngawer ban na khosbai prepare pa ni para Marwet ba shong kaleng ka dim hilia ba shwe pada phi pa do prastam prakasi jing ro ba pinjawan ha kana jing Lehniam jing man sa khilang ne kana jing Lehniam jing